Ka BJP State Unit kala Mudui da ka ejahar persya yang dekat ke Parlimen MP na Srinagar ka Mahua Moitra halur ka jingkenok keren to'men persya ia menteri kampo yang ke sorkar pedeng u Amit Shah hakmat kilat patai kubor hak arm pratrik nailar arajar pesan. Katkum ka ejahar bala Mudui da ka Presiden ka BJP State Mahila ka kong Arina Nyota hakmat up Superintendent of Police ke East Khasi Hills ubak Vivix im hakashitarik nailur laken no baka Moitra kala kynthoh da ka baong ya u Amit Shah de ban khrai khlieh. Nalor kata ka keno ru baka ni ka MP kala keren ben ru ya kejap bin Rio Matua bat kynthoh ru ya ka jinget niam sanatani. Kini kejing kynthoh kilong ki bakta shibun ki ba penjak buram bat ki bakta ya kejing majing perkat baka jing penjak buram hakmat ki patba ong kong Arina haba kentu ya USP ba on register case persya ya ka Moitra but on pengat ya ka hagi kendon an. Dude, Priya and Reha both want to meet me today. I just met Shreya yesterday. What should I do? First, go and get yourself tested for HIV. HIV test? You have multiple casual relationships and unsafe sexual practices. So it is important to get tested for HIV. You are scaring me, bro. I'm not trying to scare you. I'm trying to make you aware. Having sex with someone without a condom carries the risk of HIV. Why are you always ignoring this? Do I have to remind you every single time? And yes, you seriously need to change your behavior. Okay, fine. I'm not ignoring it. Sorry, Priya. Sorry, Reha. Today I am giving time to the HIV test, not to you guys. If your habits are like Rahul, HIV test is important for you. Teka ni ka FIR ngila ada file mentah bat kila yang hang diru bat kila receipt te ka ka jing tumu jong ka BJP ban le igini ka long no ba hakano ka political party kumba ong no ngier yang na ka jong ka nong rim ban ya tai ban ya tei la ka jong ka nong rim rei apa pipej pa dia kani ka jingle jong ka congress kalong bakala ta hadu kalong yeng kalong sem kala kata kala pen iya kata ka jing kajing dua nak jong kaburam banyak buram markiliang kamtam ya Rahul Gandhi ubade nong yalam ubah khmat jong ka Congress Party ubadang dei uban buram kadia Prime Minister ubalalong ubala kamtam ya ka kerta jong ndrei dakiktian klamakor dakiktian kiba pendon kam kiba ban sngap ru la asngole ran tinggi nakaliang ka BJP Party dapo Meghalaya nakastia di bro ka wei bat kumju bat kinong kitkam gi persya jor ya kane gi kondam ya kane bat nakaliang jongi baro ang ni kung bagyadon hang ni ngikwa yu ba unpan map hakmat jong ki dida jongi baro bakani kadai ka jingle jong u bangi kondam nakaliang jongi bad ya kadai ka riu ka wei ka long kemi ka balakren persya ka dei na ka party Trinamool ka Mahua Moitra kaniru ajik sisya kadai ka long kemi ka akor ka buram kumbalong lem manu ban syukran ban syuang peniap ban khrai khlieh kadai ke kam ka basuk kadai ke kam peniap beriu ke kam politics kadai bangin ya tei wei bangin ya warra ya ka bha ka miap jong ke pai ba am bangin ya perwara di kita giktien ban hikai giktien klemakor badi ke kemi jong modi ro kumju kabala khlan kaba lam don syuang dia pertai hindrei ke ipat ki wanra ke jingjak buram ban kren ki nong yap ban kren ki yeng ka sem kamdei kum kani kalenti dan nakaliang jongi baro i ai kata ka kumbaong baro ngin kondam ya ka Congress we condemn ka Congress bakale adukat kani ka penjak buram ya ka parti la jong amdai yang ngi nang ngin yang ngin lewet persya ban condemn ya ka jingkiran jongki ngin pat ngin condemn ya ka jingle persya jongki napo deli kani ya ai ki knang bakiru kin tep bakal state Meghalaya ro ngidon benta ka baklan bah bat ka BJP